Pli jangga balang. Ngi aingu ye meko kenra namar. Bangila banyedon ringkat kat ni hagani ka lempung. Baraoy om tang hagani ka jaka. Henry haki ying ki sem ki jongi ka bangi. Ngi pait ling ba kani ka live streaming ru hagani ka mit jong kani ka sngi. Kenrat ngangit scam ablay medon ye ka Khubor. Ye ka ba mi medon ban kren ling ba ushakri ubarit ujong mi ko try. Ablay nga dwai ken ko pa. Nabaklam mami ko kenrat ngamla ban lei ai. Ngalong kumni kang bangalong day tang namar ka jing iit ka ba mi mela iit ya nga. Haga ba mela pen im ko kenrat ban ngamlong shu ujo. Ubarim henry ngalalong ujing tau ubatamay. Badaya katakin na blay ka ba ngayeng ban yalabru. Haga ni ka mit jong ka ni ka sngi ko kenrat. Nga dwai ken namar katakin na blay. Kershan yalaw jong shakri ubarit ujong mi ko kenrat. Kabahoot kan long hoot, kabalong em kan long em. Tanggata kabame me ibin. Yaw shakri jong me kotray unkren na ganigamit jong ganigasngi. Kan long kabor kotray ya kibala do bor. Ka jingkermen ya kitu kibala do jingkermen. Kibasatang ka jingyap kabalong ka jubab ya ka jingim jong ki kotray. Henry ganigamit ablay kin mat ya ka jing shammen siyem kabatamay. Kabaday tang hami unong penim. Bakin yengkin mare kin rinswit. Siya ka jat jong ka ding panay ka jong me. Bahado kanigamit ablay. Kadang don kalad. Kadang lon ablay. Hado kaniga kaliman. Ka jingkod. Kabamayeng nagikti. Kaba may piyar ko kenrat, ya kaban kedob, ya kita kibawan hami ablay. Bagadway ko kenrat ablay ru. Bala bagagtihin ka jami ko try kibapang kiba shitam. Haga met bada ka mensihim ko try ba iyan. Kin mat ya ka jingta ka jami ko try, ba mimilong unong penkia o baga pertay kamla ban syam ko try. Padoy kin ablay jong ha. Kibada na pedeng jong ka jing syate ka jing syakhom. Haki bor juga pop bat ki bor juga jing melien ki besneo. Lagalong ki drugs ka kiat bat ki way ablay. Ki bate ki bakhum yu ubriu hakini kamien. Try men pelai lut yaki. Nabu nong rai ong yaki saikum jeng ka raibi. Labatat de ka jing iblay ka jong me. Sngo go try yaka jing dwai. Haka kerteng ka jong Jisu. Nga dwai ngapan de ka jingen. Amen. Kabenta nagagtien ka jong ublay. Kabaw blay upo aga donut ka jonga. Ya kabalong ru ka jing yalap aga ni ka mit jong ka ni ka sngi. Kalong na ka gospel kat kumu Marcos. Kalinong ka ba arpo ar. Hado ka dekhan ka ba arpo nriyo. Ka gospel ka jong Marcos kalinong ka ba pra. Ka dekhan ka ba arpo ar. Hado ka ba arpo nriyo. Kibadon ye ka Bible sngobaban pelin. Bagibadon ruaki yeng kisem. Pelit ye ka Ktien ka Jong Blei. Haga gospel Marcos kalanang ka pra. Pada ka dekat ka ba arpo ar. Hado ka ba arpo nriyo. Lada don na paneng Jong pi. Kibamdon ye ka Bible haga ni ka mit. Sngobaban shashkor ba ye ka Ktien ka Jong Blei. Bashibet balashay. Haba pilit pa sila ka Jong ki yeng. Pinyok ban ken mau ban puli. Ye ka ni ki benta. Ka ba Blei unang pensngaw to. Pi shosho nagabantakan ni Ktien ka Jong Blei ken ka ai ka ba Blei ubo ay ka donut jonga ay ka ni ka mit jonga ni ka sngi ka long ken halor ka way ka topic lani ka way ka title lani ka kerteng ya ka ba Blei ubo ay ka donut bagata ka ba ngalabu kerteng ya ka jingalap ka jonga ka long kata ka Bethsaida generation lani ka pateng bynriew ka bangiyo I hakini ka sngi kom kita kinong Bethsaida ya ka bangala pensyong nong rim na kanigal nong ka pra haga gospel jong Marcos ka dekhat ka ba arpuar kanigal ka jingja ki para bat ki hinman ka balesila da pipuli ka Ktien ka Jong Blei bon na preng jonging itim kanigal kamba ka ba Jisu ule min hau boton haga daga snong ka bala tip kerteng kom ka daga Bethsaida barhabaga don haga ni ka snong uway ubriu ubala tip ya kata ka jinglong bat ya ka jingpang ka ba uudon bagadaga long ka jing matla hakikmat ke jong u but om tanggata haba uni ubriu lawalam ya u show Jisu ka Bible ke yetu yengi badai awu Jisu ula kner badula kta uni ubriu uyo ya ka jing penkia
para benget kiba iet ke jonga ngam tip kai ka bau blei udaman kren ngam tip yano u blei un kren lingba gani ke Ktien ke Jong u Blei ha gani ke miet jong gani ke sngi ya ka bangala ai kerteng kata ka Bethsaida generation ka pateng bynriew jongi ka balong tekom kita kinong Bethsaida ki bah ka por ka bau Jisu arajar snem menshua para benget kiba iet kani ka dei ka benta ka bau blei ubu aga donut ngan puli ye ga dekat ka ba arpuar bat ye ga dekat ka ba arpulai ka balong ki lightly ki jing shisha ki bau blei udon ban kren lingba ka ne ga dekat arpuar hado arpun riu ka beningkong ka long ne ga dekat ka ba arpuar ki la wanru shabet saida ti ki la walam hau ya R.R.B.Marpna bat ki la ya kerpat ya ban kta ya kadakot kaba arpulai tang shitengan puli ti haba ulabat kaba mod ujisu ulabat yauta R.R.B.Marpna nagakti ulaya lamno ya ushabar Jong kata gashnong para bat ki hinmen ke jonga ki para benget ki ba ien kay gini kadakot kaba arpuar bat kaba arpulai kay bat balay banga ong banga penyesriem ya gini ka pateng bynriew jongi kom kata ka pateng bynriew kabalong kinong Bethsaida para benget kiba ngin yoi hagini kadakot kaba arpuar bat arpulai bat terngin sapuli ya gini kadakot baro But hagadakat kaba arpuar ngin yoi ya kawai ka jinglong jongu Jisu shumut dur bangingi donlang hangta hagashnong Bethsaida but habaki brew ki tip bau Jisuan daki shnong but daki bongut habaki bot ki wanlam ya ki bapang but kerpang haganiga janmid laong ken balawan lam yo wayu brew ubadon ya ka jing matla nado ka kpo jang ka kmi baga Bible kam shimla yatu ka ka kerteng jang unio brew baga Bible kam shimla batai ba Marcos shimla batai manuken utao brew henry la shiyatu ya ka ka balaja namar ka kham kordor ka Khubor ka ba utrai ule ban ya ka ba ka kerteng ka jang unio brew ki para bat ki hinmen ke dekat ka ba arpuar ngiyo iya ka jinglong ka jong Jisu baga ka jinglong ka long haba ubriu ki walam yung ni R.R.B.Marpna laong ba uniken ukner ya laga jong gakti kaniken ke ka jinglong ka ba ka dekat ka ba arpuar ka yatu yengi haba ki lawalam yung ni R.R.B.Marpna o Jisu o la shim but o la padiang ya o kata ke ka jinglong ka jong o Jisu o le hadu ke ka kelipman la da manga bat mapi ngi wansha o kombangi ngi long ngi yo I haga gospel o Lucas kat kandai ke lenong ke dekat ka ba shipo o ong ye ke Ktien ba o kon jong o brio o wansha ke ka bertai ya ka ban wat ken ya ke ta ke bala jano nang ta ong ke gospel o Lucas kat san ke lenong arpo gedekat habang idang long laya tu ya ka parshi siapang ukun sarong auria ukpa udang yang naga jaga ke jong u habau yo I ya lau jong ukun umpat yo I ya lau jong ukpa ka Bible ke tu yengi bau ni ukpa ula mare lagi kti daga ba pliar lani ba pliet ya lagi jong kti ya ka ban kedop ya lau jong ukun kani ke di ke jinglong ka jong utrai jonga bat jong pi bahadu kene kamian ukot yang abat ya pi compare ladingi don ya gaspa compare ngim don buram compare ngim don kanu ke jingem u blei jongi ompet kerdan bagi ken mau kumno bau blei uong yo sol hagade ga por bau dang dan Samuel ko Samuel le yeto yo sol banganga pej yo brio ya ga donut ken badi gan ni ka jinglong ko ki para bat ki hinmen ke jonga compare ka jingim jong pi ka long kumno compare pilale ayu menen compare pilale ayu men shamsnem compare pilale ka pop ka kom gano kaba pipi not ban ong hakmat oblei and I try ong nga pediang ye pi komba ngangalong bangam yo iti hang ni bat ngim yo I haga Bible haba oblei u Jisu obawan ra ye kibril keli jingkeli shibon obang ni obreu day way uwan nang no udon kam ayu
ngitip ya ka jinglong jong utrai bau yo I ya ka donut ka jong bryw bau bryw u don kam ya u Henry ka aikin kani ka taga Bethsaida generation para bangit ki ba iyan kani ka di ka way ka bangi yo I hang ni ka snong Bethsaida ka long ka way ni ka snong ki ba pau nam ba ha ka ki snem ki ba Jisu dang im balay laingot na gisenran jong u kiday nagani kisnong u Philip u Andrew baru Petros katuga kamba kababaro ki gospel ngayo I balabsa ya ki saw hajar labsa ya ki san hajar dagi santligi puhu badagi artligi dokha baga dairu kab snong kabam nget yo blai dai kani ken habau try ula kner laga jong gakti Henry kadiga pateng bynriew kaba kentaj bat kaba ped nau try ken bagadiga snong kaba mngej yung nong panim ki para bangej kiba iyan kani kadiga jog kaba mga bat mapi dalaga jong ki kmat kat kanday snem menshua ngajukan mau habang ngapet ya kadaga website Shalong Revival kaba gatukan narrator lani kita ki nong wat jingtim Ki ong gi Ktien daga Ktien parengan bu kom bakaong as an honest researcher I cannot deny we cannot deny ngimlaban len ya ka presence ka Jong U Blei bau ya hapneng gi balang ngila witness talaga jong ki kman ha ka snong shalong ga jongi ki balang ga jongi ngila yo I talaga jong ki kman ya ki kamba ga Jong U try still kat kanday snem galayan ngilong kumcho kamday mo kum kani ka pateng bynriew hapo Bethsaida kamday mo kum ka snong hapo Bethsaida kila yo I yaki kamba ke Jong U try but the impossible turn to be possible kita ki bamla banlong ki urlong hakmat utrai Henry kim kongu yu Jisu lani kim pediang walau Jisu yang ban kenir banamar kata gadau ke dekat kabar pulai ti habakil ulabat ya nakakti utawa matla wala yalam no yaki shabah jong kada gisnong shumodur baudan hangni utawa matla habala walam yu Jisu kini ki bryw kala walam yu akmat jong utrai bat kensan utrai uni matla yo I tip nama matla kadum ulay sngaw don babat nagagti ka Jong U shumodur uyalam no shabar jong kani gisnong light kra Peterai ka ai ka bansa ka Bible kong hang ni kamya tu bau ni u bryw u question yo Jisu men yalam yang ashay u klemong kumta kadai ka taken ka problem jong ka jok ka bangingim gibon palan ke jengkeli yo blai balai try ka jakom ni balai try ngalong kum ni U Blei uwat ya kapateng bynriew kabong I will trust him no matter what the cost kama jakat bagaja kama long jis babalong pilong mo kumta gani gamid wala daga jaka ay ka jingim jonga ngan shanya yo try ko ki parlok samla ki jonga hapdeng jong ka jing do kam hapdeng jong ka jing do jing kermen shai ka laway ka jong pi nuot balong habau try ubat nagagti jong pi no question us pinuot balong ya ka Ktien u Paul wang ha ka shiti ka baar si Timothy way ar kadar ngalai itu yo tahi ngasha ya gini ki jing sha baro I endure suffering balay ngala itu yo nong panim ban ngatib bau nom penlerah nga ngapet jaga Ktien ka Jong U Blei haga kitab Genesis kalanong kabar puar ngaken mau yo Abraham udantang yo way kun baka simpor dekin yo po prapo snem baun yo yelo Jong U kun padu Blei wang ko Abraham adon kam yu tu kun ban kenyan no second thought ngam don da ka way pat bangan keli jing keli yo Blei ya kun ngan lek u Blei utib na ga benta jong ngadon kun u ba arsnem nyaw benai para bangai kibi shumot ngaperkad
Bau Blei nong hap kenyan no ya lau jogu kuan. Pitarai ngam keli jing keli. Ngaperkat hikijat ke Jong Abraham. Bawang terai dengan buat bet yami. Jagat baca long kat balong. Dengan buat yami. Para bat ngi ke Jong ngau terai. Kani kan ke dekat ke bahar bat arpu bat arpu lai. Banga ong ya ka kani ke Bethsaida generation. Kani ke jok kebab ngitang shumat ya ke jing ngibun ke jing keli yo blai bat ngi pet no. Ngai kan mau ya kawai ke jing ya thu khana ke banga yo ban puli ya kawai ke kon. Balong ha kata ke jing ya thu khana ka dan kawai ke bynriew. Kam don ye lagi khun kikti bat ha bakala duai. Kayam pada kata ke jing duai ke jongka kong. Ablei jonga kalong mo ka babakla. Ya ngabangan pan nami ya ki khun. Nabanga ken mau ya ka hagar. Kala yam akmat jong mi kala demba kala ong ko kenran. To ai si ya nga yo khun. Badai hang ta ko kenrat ka bangaru ngangej ba memen ai. Long bakala yo ya ka jing pot snew. Pada kata ke jing pot snew u blei u lekerku ya ka singkai ka jongka bakala jaken. Habaki snem kala nang ya kala yo lo jong u khun. Barulayat ukun bat lai snem ke gerta. Barhadien katu kat ni por long. Bagata ke jing itu kana ke itu bau ni ukun ulayo ya gawi ke jing shitom. Bagata ke jing shitom kala jah hakikman bat ula matla no. Balong kalayat ke snem kat riu kat nyu snem hadien kata ke jing jah. Balong kala donru ye ki wei ki kun nadien ki para ke jong uta. Balong bagi de ki kun shenrang bagi kun kentai. Henry long bang na do bala ja kani ka jingja bakani ka bynriew kala yo I yo lo jong kun ba lapang wala shitom kam tre shu ban kiu she ga yang mani nama gong ngam la ban pediang ti kum no ba kun jonga upang ba du shitom hadokat ni balong kan kata ka jing ye thu kana ba ye thu hadien kan riu kan nyosnem kala don kata ka jing sumar kabah ka start science mentalong bayi kini ki kmat kiba menshua kiba yoi baladala ban sumar ban le ya ka operation long balala ban penyoi lani ban pen klanpat ya kita barkila kemen kata ka yeng bagala jakeng haga ka pon kabala le ya ka jing kini ka operation la le ya ka jing put lani ka surgery bagata ka jing ya thu kana ka ongken bau niu khun ulas dang ban yoi ya le ka jing ki kman pada bala pelit ya kani ke jing sop na ke kman ong kata ke jing itu kana ula pet ya jakamon ba syuga diang ba ula yo I ya kawi ke bynriew ka ba yang hajan bagala yam bagala ula ong ya kani ke kentien pide I mei jonga mo balong bagata kala penshisha ba kun ula yo I bagata ka yeng kala don ken ke jing kemen kala don kata ke jing kemen ngau ba baraka sonde ke babut kila let ke jing seng ka badon ka yeng mani hajan jong kata ka yeng ka snong ka bagisa bad marsen poi ha ka yeng mani laong bau tau shinrang ukun uba mental kat prasnem ka gerta usuyam na do barung hado bami om tre banen kami kala lingo ukpa ula lingo kita ki para ki jong u kala lingo balai iba jongi balai kon la kali piam ti bagani ukon ula juba badlong ko mei jonga balai ti pim shim la yalam yanga shegadu ga jangka namar hangtu kabanga ngalej menne ngayo ite yo wei bynriew baga kerteng ga jongu kalongu jisu badai uni bynriew haga por kabanga ngadang matla ki bynriew ki parlok ki thap yang anak kli ki leben yanga ki om to yatho manu bala bathap kli yame ban men miet haga por kabanga ngatia men mien deuni ken oba pen en yanga uba kedop yanga balai mai pim jialam yanga la khat prasnem ngaladon pim jialam yanga syukur ke jaka kablong ka yeng ka bakentang ka Jong U Blei para bangai ki ba ien kan ni kan kadi kata ka pateng bynriew habang imat ya ka jing syam ka jing im haga jing shisha habau blei u yalam yengi haga jing shisha bangin shanya pura hau hendrengi bun ke jing kali bagadan kapor kabangim tre syuru ya kaban syakri ban ya kabajing mani Jong U Blei
ka jingkali kalong jonga hakane kamian hang nu pi don hakane kamiet ki para bat ki men u blei ula pen pau te ya pi ula sakhi ka perthai kalayo i ki bom ngai ki acknowledge ki menjur bau Jesu jong ki Kristan ulong ubashisha and we hakane kamiet pi don hang no pi hap mo hake ken hun ka bagyong ka ka Bethsaida generation lane ka pateng bynriew ka balong take klem ya per bat kita ki nong Bethsaida kabar kedekat kabar pulai ki benta ki bakat do ha kedekat kabar pusan dei hang ni ken kabakaja ka kamba kabau Jesu ule para bengai ki bai ka Ktien Jong U Blei kong kedekat kabar pulai bat ulabu ye ki kti ha u ulai ong meyo i haba ulakmien ula ong ken ngayo i ngan puli biang ya ketika benta kabar pulai ula ya lamno ya u shabar ketika snong bat haba ula bia kabamu Jesu ula bia hakikmat jong uni ubamatla bat ula bu ya laki kti ha u ula keli ya u meyo i haba ula kmete ula ong ngayo i ki brio kom ki dieng baki kiyan kedekat kabar busan kong hadien kata ula bopat ya laki kti hakikmat jong u bat ula pen kmet ya u ti ula pen bapat ya u bat ula yo i shinna ya ki baro para bengai ki ba ki jonga ka ke Khubor ka bari ka bau Jesu ubu hangni hakini ke dekat arpulai arbusau arbusan ken ngiyo i ha ke dekat ka ba arpulai kat bau niu briu udang wan baru trai ula yalam shabar Jong ke snong Bethsaida u Jesu ka ba ula le ula bia ka ba mod kan ko ombia ke Jong u ula bia hau niu briu hakikmat ke Jong u ngala duai ngong ko trai ka Khubor memod ayu haba mele yakini kadon artli ki henman bagi para ke jonga ke bagani ka dekot ka ba arpulai ka yathu yangi lada pi pet ya ka tradition lada pi pet ya ka jinget jong ke ju ka ong kum ni baka bor jong ke jing pen kia lada ka don ken haka umbia jong u kun ning kong laong bagi jiu king bagani ka umbia ka jong u kun ning kong ka don ya ka bor jong ka jing pen kia bat mangi ngi jule ya kani haba ot katari laningi bakla ka baningkong ngilet halaga jong ka shintur bangi sngow tu baka don hangta ka ka balaban ya rap yengi kam dei tanggata hagan ni ka umbia ka jongi haga Ktien pareng ki ong ka don kata ka DNA lani ki ong kata ka deoxyribonucleic acid kani ki para bengai ki kata ka DNA ka dei kata ka blueprint lani ka instruction kadai ka blueprint lani ka instruction ngan shim ye genuksa shumut manga ngade ban long ubri ubali lani ubayong hakpo jangga kmi kadai ka ni ka DNA ka ba decide ye kata kadai ka DNA ka ba decide ya ubrio baki kmat kini ki berngam lani ki bayong bau brio ni berjerong lani ubalingkon nggo try haba me bia ye kene ko ombia balai ken ka jingmot ka balong kumno baru blai kan ni ke de Khubor ka bawong ken ngad long manga ukun ning kong ngadai manga usok ning kong baru kun ning kong badam don manu ong ka kitab ki kam ki apostol kala nang basau khatar badam don manu lani hangno ka bapinyo ye ka jimpenem ka balong ha ka kerteng dei tang ha ka kerteng ka jongu Jesu para bengai ki ba ien ladangi keren syabang ka DNA kadai ladaki kwa bantip ngawan na kathmei jonga kadai nang ken shim yau ken jaken pat bat ken le ya ka shintur jonga badai hangta ladaki las dang bantris ya kata ka family tree ka jonga nang nu ngawan bakin lap bangitip balaong bau khasi jongi uwan kain na kita kitain Cambodia migrate shadow shani bagata kay lap de habaki test ya ke DNA ke jauh khasi banyak compare lembat kiwai nang nu uwan
Para bengej kibaien kani kadai kaba kenjado henry utrai udon kaba kenjaman siem baruang dei manga ukun ningkong dei manga ukun ningkong uban penem yapi dei manga kata kalinti kabangangan ngan penembangan penkia yapi barom dei tanggata dei mangaru katen rai jongki ki baro bat kani kadai Khubor balada U Blei baki beriu ki tes yapi banwat ya ka DNA nang no ka tenrai pidei kabamut kintip ba pidei ka tenrai nau Jesus Christ pidei ki Kristan ngi kam yala dia bangi dei ki Kristan ngi bot yu trai pada bau Jesus ulabia ngi di bandon ya ka DNA balada ka perthai ka kwa ban pej yung ni pastor marpana uday na ngade man long ka temay baka sus ka jonga ngade man long jong Jesus Christ ngam day ban long jong gani ka bertay balay banga ong gani ka Bethsaida generation nyo pon riu pasen na ki Kristan hang ni hakari jongi ngi day ki Kristan haka kitab ki kam ki apostol ladeng ipeng agalanong gabe katnyo gade kat gaban riu don tang arngut kibriu upo baru Silas bagasnong Thessaloni gasnong Listra gasnong Iconium gasnong Philippi bat kiwai hagade gapor kiong kini arngut kilapen kala kongpong ya gabertai para bengej kibain lada gabertai kates yapi bat yanga ngidei nangno ka DNA Jong no anlam pidei Jong ka bertei na pidei Jong Jesus kadi hangni ka bang apat ka donot ka bang ngayam pada bang keli ya ka jinggeli shano kita ki balang Ephesus shano kita ki balang Smyrna shano kita ki balang Pergamos shano kita ki nyau teli ki balang ki bakrau juga spasnem ka beningkong shano ki balang ke jogi hai kini kiski shano ki balang ki nagi baye shisba prabhu sdam gilayo shano ngi dei Jong note para bangaj ki baye apat ko dono da banga perkat ye gani lada ka perthei ka kwa bantip ye ka sos badi ka thmei Jong pi kan lapi dei ki banang note haba ka swipe ye gani ka shentor kan lapi dei ki banang note pangapai sagadiang bat sagman ayo ki para bangej ki ba paka met ka Jong utrai ngi lekai badu blai padi kan ni ken ka bagade khat ka ba ar pulai bagade khat ka ba ar usah ka pada dien kan ni ongu Jesus habau labu yala ke kti hau tau brio o go brio meyo ayo wong ayo iti baki beriu kiat kemudian ngakeli hang ni ngong kumnu beriu bang matla untip bau dieng ulong kumta. How does a blind man knows what a tree looks like? Dayang ni ke jingmayan kabalong supernatural kabau Jesus open power yo ni beriu something kabalong spiritual kai kabalong kaba kenjaman sim kabamut bahaba ki beriu jonga kilayo ya ka DNA minta ngalabia hami ko matla minta memdei show jonga bertai melayo ya ka DNA ka jonga melongu jonga bade hang ni ken kabang ngapen i yami ya ka jingmayan mede ban yat ban long kemudian lada pipuli ka sam ka beningkong ka dekat ka beningkong ka baar ba ka balai ngiyo i hang to baga Bible ka yethu yengi ti onlong kemudian balatung harut ki waum obasay yalaga jengki so halaga ayom bat halaga jongki slaru kanom telorno bat ka ka baun le kon man pa kani kadi ka baga Bible kong habaga kren syabang udien kamot ye ki lai tli ki kabamot ko ki para ki jonga hangno ka nong rim ke jong pipidon pilasu thiet ne em hau tres pilasu thiet ne em hau trai day tangkata kanong rim jong pila penyeng ne em haga ding pna ke jong jisu day tangkata pila pen scam ru ne em ye kan nong rim ke jong kabalang hau Chris kan pangaken mau ye kini ki kentihen ke bau Jesu ang
Haga gospel ka jong Matias kalenang ka baar pulai kadekan ka balai punyo ko Jerusalem nga kwati ban kedup ye pi Henry pi kentak kenya nga kumbaga kami jong kasyar ka kedup ye lagi jong ki kon ngaru ken nga kwa ban kedup ye pi ong Ktien U Blei ladangi pulih Aga shiti ka baar jong upol shiti ka beningkong jong upol shiki korin kan riu ka lenong kat lai ka dekan. To da sharai pi to da yang skem. Aga jingai to da lesh lor yeladi. Pi kum ki rang ba to da penklan ba yeladi. Hatu ki para bengai ki ba ihet ki jonga. Hatu ngilong ne em kum ni. Hatu ngila pen skem ne em yaki snar jong ka jinglong jingem jongi nani ngila sutiet ne em yaka jingem jongi hau kris ngila yeng ne em haka nong rem ka jong utrai ngila pen skem ne em yaladi yaka jingye dei ka jongi badu blei badai tang hang ta bau ji suang bangayo I ya pi ba pilong kemudian ladagawan ka leherba ladawan ka eryong anam ratsyo ia pi lanoru ki parabat ki hinmen ki jonga ka besngausi ka Bible ke yatu yangi hagalenong ka balai ka dekat ka beningkong jong ka kitab jing pen pau kong ken ye kini ki kentien nga itu ye ke jingle jong pa bapa don ye ka kerteng ka baim Henry palong ken ka bayam ki parabangai ki bain ngi donti ya ka kerteng ka ba manu bam tip syapang ka kasih jantia ka balang presbyterian ka jongi ngi menor ngi judon ya ka bor Henry kat nang mi kisngi nganut banong ya kani baga berthai kamburam syu yangi om namar bakam tieng yu trai jongi Henry kayo I bangi dei ki banang no para bangai ki ba Pitarai kata ka festival ki baja hagani ki jian miet hagani ki sngi pitarai ka dei ka aksiden pitarai ka dei ka aksiden lani ka wasu jaring kan banga kwa ban yatu ya pi hagani ka min kani ka peace festival bagi ta ki cherry blossom bat ki ki festival ki ja knangru hakum kini ki sngi balai kadon tang namar ka ka daw bagi ta ka long bau blei jonga ba jongpi uai hangi ya ka mon light lut ya ka bangingin jiet where is your loyalty hagani ka min kadon ut jongpi kadon hangno pi don hagaliang jongno parabat ki hinmen kadi kani ka bau blei wong leng bah kani ka dekat ka baar pusau barar pusan ken pada ka dekat ka baar pusan wong hadin bau lapen kia yo brio kamdei ka bakidon ki baong bau blei u jisu open kia tang shiteng lani klem kia ba ka jing pen kia ka dekat ka baar pusau ka ba ubu open kia ya ka bagan jaman siam open I ya pi bat yanga kumno bamangi ki balamat ya ka DNA ka jong utrai kumno ngi dei banem hakabai dei bat ka bagan jaman siam bat kata kami ka basyabar ka pau ngi dei ki banang no bat haka dekat ka baar pusan dei hang ni wong ngaladep bandil ngaladep ban le ya ka ban penkia ya ka mensiam ya jing matla ka jong uniu brio om dei tang ka jing matla ka bagan jado ka jing matla ka bagan jaman siam bade hang ni ken ngaladep ban penkia ya ka baken jaman si menta ngan penkia ru ya ka baken jado bagi dekat ka bar pusan kong bau jisu labu ya lagi jong kiti halor ka khmat ka jong bat u ken ula yok ya para bangai ki ba ien ngong nadu menne balai ken ya kan ni ka pateng bynriew Bethsaida the Bethsaida generation. Siya iti kita ki balang ki ba im. Siya mapi ki ba mat ya ka revival. Siya ki long ying long sem jongi. Siya kita ki briw ki baong ha ka snem arajan riw ngati ladang ka di ban yapru na ka bandaw try kamlelete. Ngamat siya leran, ngamat siya sempat kamlelay. Dengan put ya siya do ka bakon. Henry kalayat kat kendai snem. Haka bangi yo ken kumba kalong. Ye ke jinglong mensihim jong ka balang ka jongi. Nga juong ye kani haka ke jibi assembly ka balaleh ladang ken top lang ye ke reboy sinon.
Pralaksan pongot ngidon. Lai tali ke sinod ke jongi haka ke jbi assembly. Bagaway ke sinod riboy ladangi ken ngidon pralaksan pongot. Onga Bible lada pipet aga gospel ng Matias arbusan arbun riuru kalenong iyoi. Pau Jesu keren siapang ki sangut kita isoti ki bastan. Sangut ti ki babiyan. Ladang ile dagan iga jingken ti. Saulang arbusan hajar kababungin lajem. Saulak arbusan hajar kinum lajem. Ladang ipet yaga jok ban pet yaga jinglong mensiem. Tip silak ngilajem neem. Am tip ki parabat kin men. Baka ni ka krisis hadukat ni. Kabangiyo i. Baga jinglong kristan. Kala syulong tang kabangisyo pendap rukam. Bagam don ken ka jingye day kabamarmet badu jisu. Kabangini kren syapang bakin jaman sim. Katalay nginum lah banye kren. Ki parabat ki men ki jonga. Kedekat kabar penriu. Kabakat do hakani gamit jangani gesngi. Ngiyo iyo Jisu hadin. Baula de bandil bat uniu brio. Nadu ketu kabaningkong. Ngakenerti pidei ki brio ki bamtre ya gaban paidin syanga. Ngala iya pi ngakwa ban kedop ya pi kumbaga siar ke kedop ti ya lagi jugi kon. Henry piken taj ya nga. Wai nong rai ong ya jugi kentien. Nganom la ban ngau tu. I will never know how much it costs. Nganom laban ngau tu ya ka jing yap ba ya ka dor ka bau try u ai ban yap halor jong ka ting pna. Habau kner ya lagi jong ka ting akan mau yu kun sarong auria. Akan mau ya ka to ka benta ka bau kpa ule. Banong kele shemse ya ka to ka jankop. Kadika jankop ka ba kordor tam. Hanga badangi baru kun sarong auria uyo eite. Henry hau belai ubaai. Uhaban ya prihi ya lau jong ukun. Pilaban mudur. Halor jong geding pna. Haka kordet. Haka jingdum. Kabaka pertai kadum. Haka kordet ka jong ukun jong u Jesu Christ. Haka bakum kada gapor. Ukpa upai da kaling kedong. Yalau jong ukun. Ngajum mudur. Pi ki kmi ki kpa ki badan ya lagi jong ikun. Pi ki hinmen bagi para ki badan ya ki hinmen bagi para ki jong pi. Para ka por ka bakum ka jing kordet ka jing pang ka jing shitom ka baki kun ki mat. Pin e ye ki da ka jing e om dei ba pin lek don kam la le shim dawai e jin det da yap rum le namar namla le ye sho. Kata kadiga jahalor gading pna. Bau kpa upat ka donon. Ngamla ban pet yalau jong ukon. Tang nakadaw ban penim yanga ubakren. Ban penim yangi. Blay wam gokon. Engan kenir ilaga jong gakti halor gading pna. Tibalay hado kani kamit kan. Ngidang pen yalaga jong gadonon. Balay hado kani ka janmit ka bamenta. Ngidang bon ki jengkeli U Blei ngimnot ban kabrep banong try ngan bod yami kat shaba mi alam. Haga por U Blei ukot yu Abraham uang Abraham no yaki kmekik pa lumlang yaki kon kikti kelet shaga jaka kabangan sapen yami. Uklemai destination uklemai shano baun lej uang shuyeng. Pinut ban yeng haga negamin. Badongan syanya ko try ngam yo I kene galenti nga iklumar kene galenti hendrengan yengan mare syagejak jaga dingna ga jong me namar ngatip but I will trust you with everything that I have. U Blei ula penleran si ya pi hado kene gamen. Kai ka ba Blei ule ya ka ba pipin dom yo ya ka ba fifin feel la ni U Blei ula feel ya pi. U Blei umpat cima feel ka way ka moment na gajing jong U Blei. Para banget kibayan. U Blei wang ngalabya hau ni ukon. Ula ya pi ya ka DNA ka belum gajing bakat tenrai. Hatu ka pertai. Ha bakat tes ya pi ka pet ya pi. Pi day nang no ka thamai. Pi day na jong Jesus Christ.
haga juk kabangingi ngila pendera Ktien U Blei nama ngilai lemon palan kedekot kabar pun riu anggu terai habau layalam yu nang tay nabar ban mi shek shnong nabar ban mi nang ka shnong Bethsaida shabar kedekot kabar pun riu ang wat lai shu shu keduk shnong wat lai shu shu kejing bom ngai ngala IT ya ke DNA hami ngala keren ngala kenerti ko mengalong saka aipan Ezekiel kal nong khat pra ar phulai ngamon ti bagawi ka siam kan jotno ngakhwa ti babaro kin kala ka bamon compare pidai ki banang no compare pidon kerdan compare pimdon kerdan compare pidai uban nang no ken mau utrai uyap na gabenta jong pi anam dan governor, anam dan prime minister, obalaban yap nagabenta jonga, nagabenta jongpi. Eru news jong is baru try jong try. Men hagaba pidang long giba pop, men haba uni uba kren, udang long uba pop. Chris ula yap ya pli. Beka Bible ko ong hang ni kedekat kabar pun rio. Lek pai sheye. Bat ula pa yu. Shalayeng udaong wadrung satya syakatu kashnang kanungot na preng jongpi hagane gamien ngalayat sakma bat me kutrai ki donti ki ai haga jingim ga jonga kabanga ngalale ka jing matla kabagan jaman siem ngaladon ngam ya pertan bat giwai Ktien kabanga kren Kikam ki bangale ngam ya per bat ka bertai ngakan mau ya kawai ka jing itu kana long badan utau breu obatem ya ka violent ula perform ha kawai ka concert ula perform pakal palan babaro ki bawan kilatap ti uni breu yam ulenyar wong balai Kibriu kila kili mela perform beyond excellence. Balai mayam. Wang abang apet yo pat ba udan way ubriu hang ne kman. Utau briu ushong uklem yeng uklem tap kti. Baru tau briu udai nong hikai jonga. Para banget kibahen ngayam namar. Compare ka pertai ka acknowledge yanga. Ladau ni unong hikai unong yalam jonga. Omong well done my child. Para banget ke bai haga jingim jong pi kamu Kristan. Lada tang uwei utak ti ya pi. Kam labiang. Compare ka bertai ka ino ya pi. Pin yad baru try pin long marway. Utak ti ne mu try habau blei upeh wong yo pol. Galatia highway shipau. Yano pol me pen bor haga negamin. Para banget ke bai lada ka bertahi ka isi iya pi lada utahi ubala IT laga jong jing wong ya pi ngas ngobang kun kam labiang mo kata namar kata hagan ni kamien kalat kadang peli na kamena jong kanungot na preng jong pi pinong pastor ngadon kamban mare sya kejat sya keding ngadai kita ka Bethsaida generation namarkani lingkerang ka yeng gasam namarkani ka lingkerang ka jingim ka jonga bat ngamla ban saki yu trai pinot ban yeng naga jaga syong ban mare arbusan snem mensyua ngalayeng ngalam mare nganggo trai bat ya ben obreo umat ya keren ben obreo kam lelai balai tang mami te pangadon kam Hagen ega mit tay tang ucisu te mga don kam. Dan bala bat panhon yang day tang utray jong nga. Day na emutray uba pipidon kam hagen ega mit. Lada pidon kam. Kadon kalat na kabantad jong ngi. Hagen ega mit jong ganigas ngi. Para bangay kiba iyan. Ngini ruay hagen ega jing ruay kabalay spa. Henriu pupra hagasur jong jing duay. Ngin ruai daga baperkan pidon kam ne em yo Jesus
barok ngangej pilala ya gani gajing ruai. Ngendem ya lagi jong kikli haga bangi ruai. Lada kada ya pi ban duai ru duai. Ngin ruai syuatang kada khot ka baningkong. Kada khot ka baar baga koros. Haga ni gapor. Tang Jisu bala penhun Jisu lawan nak macam ni kutrai. Ablay gidang gikhon ke jong me. Kiba kwa ban IT ya lagi jong gajing. Jisu ba iya jong ngakot ni kutrai. Umensiam jong me tong ai bor yaki hakani kamien. Makin yang ban ong ngahang ni kutrai. Jisu para bangay kiba iya ngakot yaki counselor pin smoba. Ban bino ban yan. Bagan ni kini kasin kabaning kong ya kabangan kot. Kanungot na pring jong pi hakani kapon. Ublay ulat keren ya pi. Ada ublay ulat keren ya pi yang nagajaga syong. Wan yang hang niya hakani. Mare nagajaga syong ki para bat kihinman. Banong ya pi wat nom leray. Namarkan ni kadi kaway bat kalat kalenti. Tangkan ni ya kabapila. Manong try ngalong serious bat me. Hagani gamit jong gani gisi. Kanungon na pleng jong pi pinot. Ban yang hagani kapon. Manong try ngadon kam. Ali syakmat ubleng berku ya pi na disiwan. Mi nagajaga syong ga jong pi. Ngin ruay ya gani gajing ruay na kasur juga jing ruay. Bleng berku ya pi bongha. Ali wan sini syakmat. Di counselor ngakwa piwan lang ban yang lang hang ni arlay ngot. Menyerap lem ya kini ki parah ki bawan syekmat. Jinkman background Jisu me Ay hanga jing suk jing jatat ngalawan. Jing suk jing jatanya ki para ki jonga alisi. Kani kani kasi ka mga kot yapi. Alami si nagajaga syong ka jong pi. Yang banwahan man mare jaga chat jaga dim na ka jong utray. Ublay udang up nagabanta jong pi. Ublay udang up hagani gamit nagabanta jong pi. Padu ublay wang bukun. Ngakwati ban pentemai yapi. Pim kwa mo ban mare ban yang hagani kami jong gani kasi lara piwan ublay on gerku yapi. Tang Jisu bala penhun yaka mensim jonga Jinkman background Jisu me ay hanga Ashwa bangin ruay ya gedekot kabalay bat kabasaw. Ki para bangin ki bayed. Ki parlok samla kintay bat shimran. Pi ki badan siya surok ru ngakran yo pi. Pila banday ki banaka diang jonga siya kamon jonga. Alisi mare siya kajat jonga ding panah ki jonga turar. Ublay wiyete ya pi. Kuati papi bin jot no bagani ka bertay. Dahil namar ka daga na uong yung ni ubriyo. Lay paisi siya yen. Kabamun baudon ubaam. Ubayeng nagkakardom ubayam men setiap bat men men. Jisu uyeng. Badong kukuhon lanuken. Baki kinwan. Banay tihi lagi jong gajing em. Ki para bat kihin men gajonga. Menne hakabastang malaong. Ngiem hagisngi ki bakaddo. Ngi bagi jing pendem ke jing tho nagaktin ke jong U Blei la pendem.
balay pan bai kum ba pen slem ti ya ka jing rong no ba de ka jing wan shau ka jong nong panim ya kita gi bangai upol utho shike Hebrew aglanong ga bakandai bakasnam ka jong utrai ka kamyam kamjam ka ut kamjam banya ka snam ka jong abel utrai uyasan kukpa ngalayap te halor gading pna kasnam jong mi kasnam jonga kalami ban penim ken yo brio hatu kasnam jonga kan sumi kum tu mo ladaki kul jong me ablay memayang ailat yaki kan sumi kai mo kasnam bagi beriu ki ba metau yaki hakador jong ki jong mehi ban mela persan mensim yaki atu kin leit mo shaka jing jot baga jing yam na baga Bible kong bau mensim jong Blei unam yale jiu nom bat kado halor jong gading pna don arngun uwei shaka diang bat uwei shaka mon uba syakaman uyo ya gajing penim bat uba syakadiang uklemyo ngajukli balai ko trai medai ublei uba iai ublei uba krau henrai balai memong lem kumbaong yu tu uba kamon ba mentakas ngi men yo ya gajing penim